Kakenhun ki riu eat football na nong stoin kabalatip kum ka nong stoin cool kum ka jing kin mau ye ka jing dap san post nam jong ka jela megalia pat ban a jing hi ka ye ki pat ba ban wan ra ye ka jing khoi kamaryang ha ka bakum ki ni ki sngi ki lom ki wa man ta ki jaklia lut kum ta ka la pen long ya ka jing pen khoi ye ka ken ka ba ha ka si to ding ka bare ka wei ni ki jaka be itnat ha nong stoin ka bahap ha ki benta jong ki lait li ki shnong kata ka so pian ka mau rok por so sat ban ka mau ruk siar ha ka ne gisngi ka nong stoin cool ha shua ban pen khoj ka la pen long ye ka jingalang ka ban lengkon pala pen ya ye ka jingalang da isamla lambok john lengdo assistant secretary ka nong stoin cool bat la yo ye ka jingkren lengba uba Banti lang kharjana advisor jong ka nong stoin cool ha ka bolo kerpan igi pajba ki bawan kai shakani ke jaka baki dei ban nang kumno ban le khoj bat kim dei ban bread kulmari ke jaklia kom ki bilor ki plastic bat ki we ka jingbret pathar ye ki jaklia ka pensneu dur ya ka mariang khamtam ye ka ni ke jaka namar ha ka ju ko por ka ni ka jaka ka don ye ki wa ha ka basharum jong ka ni ka wa ke don ru ka dam jong ka phe ka bari ka telong jong ki paj ba nong shong shnong jong ka sor nong stoin kumta dei banang ban le khoj khnang ban no wan ra ye ki jing ye ki paj ba papunun kam ya ka ni ka ula kerpan ya ki bana sabaru kumjo habaki wan ka sha ka ni ka jaka kim dei ban bread kulmare ki jaklia khanang ban khring ru ya ki bri ki bana bar jela dara ki wan kai bat kan long ka jingman toy ya ka dong ka than ha ka kamai ka ji hakani gisngi lai don lang usamla wante bok lengdo president ka nong stoin cool samla rabber lang nong bri secretary ka nong stoin cool hadin balala dep ya ka jingpun khoj na ka liang jong ka nong stoin cool kalabu ya ka banar hakani ka jaka kum ka jingkar pat ye ki pat ba kum no ban long ki bal atkar pat ban sumar khoj ya ka jaka Mana pi baro ban apa nga supo ban ai jingkret diam bat kong nga suban ai kublay suban ai ngo yo blay try kan rat ba kuy kan kasi ban baun penlong kan kasi ka basay so antaka jongi ban antaka kasi kasi so ka jingdap sampos nam bat ka jingyo jela ka bapura jongka state ni kana ka jongi persen su tentang skop sebahangan pedang sebahan pi baro ki nong stoin kulas bat ni khot bat mentahingan khot ai surgery i advisor jongka nong stoin kulas is bantai dan ai skinten akantin jingkran Play chaman bapnya ya kan ka program ya kan ka cleaning drive jongi kan ka stamp ai play ro ya borok ki members ng kan ka nongson kulas wede ki bas na fan pada kan ka por ng stap so dap da ka jingkaman mangiyo ro kan ka singi jing dap san post ngam jing jing yo state ka pura jong ka jala muthalya ni da kan ka jaka menta mangin le kan ka cleaning drive na kaliang ki jongi ni siam kan ka pentan mangiyo i baik ini kerja baik nak ni tentang apa penjabo dari kini beliau ke buat kai belum visitor sekali kan jaka buat berpam piknik buat masyarakat akan Indonesia itu kinong beliau buat songkai ini kerja jadi kan ne ega jing kuat ega jing nan pada jing kuat jing subat ini kerja kata-kata ni kom kawai ni jing penstore ya baru di driver kali ya baru kinong pan sini kerja mati yang baru beliau ba ban yori ke jeng lat ke jaka jadi ban maintain ya tak cleanliness ben ne ben sa ke jeng suban ke jaka bat nga kerpat nga ai ke jeng stang jigen tu ya paro ki brio ki wan ke jaka kem dei ben pen jabo ai kan ne bagan ne kan long no kom ga dos ben ne ke jaka bagan dom ye ki jaka jaklia dei ban sumar khoi ke jaka abang niya serum seleng ni ban go plastik kali ke jongi ni dei ban perlang i kinyot ban ni dei ban dispose aku kom ke badai ngan berat aku kom ke badai ane ngin ra i ki sieng nrai na kaliang jong ki pai ba ngi i menta ba tempat ngotho i ka jing kodor jo ka jing khuat jing suba ha kini ki jaka ba ki snong ki jongi rang sadien hando kata-kata bi dei ba ke jing penek pensa ya ka mariang na kadau kom si benta ban ngin warna ay ka jing khuat ya ka mariang ni dei ban sumar khoj ya kini ki jaka ngi so khoj ya ki om kiwa namar ba ngemdei ban pentinget iki om kiwa ngemdei ban penjabo ya kamaryang
makane ka wan ra ke jing pang ke jing sitom ya kamet ke jong e bat ke de do ke jing hikai ba na ka tien ke jong blei ban hikai bagi de ban sumari kamariang bagi long kom ke long sumari kamariang bagi de ban om de ban penjabo ke no ke jaka bagi de ban ai ki om ki ai brok haj bangin pen chu penjabo kum to ki bilor penjabo ki plastik ki brok haj nama ka pen sniu dor sisa ke jing itnat ne ke jaka to hani ka por ke kelamat shopping sedang ya kan ka keliling drive ke jongi mas ngoban ai kublai sa sisian ya brok haj ki parafan song ka basmna kublai sibon